Haden melakut no ka FIFA World Cup mentau senam arajar pun riu. Ka pertai football kelab pai pai ba syaki kusnam simet ki baponam tam jong kane ka lumpung. Ha kane ka banta ngene keren sapang sau teliki kusnam ki ba hetam. Ka baningkong ka golden globe, ka baar ka golden boot, ka balai ka golden ball, bat ka basau ka best young player award. Ningkong tongin pej ya ka golden globe kade ka kusnam la Aisha Unai Simon ubalong unong upgoal ke Spain nadu ka cilakai ka baningkong hadu ka final u Simon ula pen I bau de way na kinong upgoal ubat tebet tam ha kane ka World Cup ula yo ban pelaj pun teliki bol ki ba bha bat ha ki ba bun ki cilakai ula long unong upgoal uba pen ya ka kanhon jong u ha ka final ro ha ba kon persya ya ka Argentina kala long ka bai tenat pat ka ba u Simon ula pen I ya ka jing scam jeng mut jong u bat ka cilakai ka ba klem bakla ki save jong u klerap sibon ya ka Spain ban bat ya ka cilakai bat ban ra sendon ya ka nam lado namar kata ka jing yo jong u ya ka golden glove kam dei satya tang namar ka final henry namar ka cilakai ka bai tenat habaro ka lumpung tongnya pai pan syaka golden boot kane ka kusnam kalaleng sau kalian Mbappe u balalong urang tap gol uba bontam ha kane ka World Cup mentau senam arajar penriu wadla ka Fran kam syam narong syaka final ndreu Mbappe ulap teng ban pen I ka sap ka bakerpang jung u ha ka ban tap gol ha ka cilekai ha ka third place u Mbappe ulap teng ban tap gol bat ban pen kiwi ka jingbon ki gol jung u ka jing stand ka jing yo jaka bat ka kabu ka bapiang pha kala penlong ya u penlong urang tap gol u basir khaitam ha kane ka lumpung kane ka golden boot ka pen I bawat lada ka kanhon kam job ya kane ka World Cup henry ka jingla simet jung u kadangla banwan ra ka burom ka bakrau sa ka wei pat ka kusnam ka balap khmilenti ki paj ba ka long ka golden ball kane ka kusnam la Aisha Rodri jong ka Spain u bala sya itu kong best player jong kane ka World Cup mentau senam arajar punriu wala umdai urang tap gol ba bontam u Rodri ula penyaj ya ka cilakai jong ka Spain de ka cingstan ula pendunai ki cing bakla ula ai ki pas ki bapiang bat ula khanglat ya ki cilakai jong u hakiliang persya ki coach kinong tho khubor ba ki paj ba ki la UI ba ulong u donot jong ka kanhon Spain namar kata ka golden ball ka Alessio Rodri como player ubadon ka cingta ka bakrau tam ha kane ka World Cup mentau senam arajar punriu khadu kane ka banta tongnya page sapang ka best young player award kane ka kusnam la Aisha payu ku Barsi jong ka Spain wala udang samla henry ula pen iya ka cilekai ka bala tebet kum urang ba uku Barsi ula long unong yada ubas scam ubas smooth hope hai ka cilekai bat uba claim shifting wat ha ki kon ki ba hetam ka cingilekai jung u ka pen I baka Spain kadang don sibon ki samla ki bala ban beteng ya kicing job jong kari ha ki senam banwan namar kata ka jingyo jung u ka best young player award kalong ka badai hok sisa ladangi pejlang ya kina ki south legi kusnam nila banyo I baka Spain kala job om tang ya ka World Cup henry kala khurro pon ki kusnam simen kane ka pen I baka jingjob jong ka kanhon kamsyong tang away player henry ka wan na ka cing trelang jong baro ha ka way pat kaliang ka jingyo jong Mbappe ya ka golden boot ka pen I bawala da ka kanhon kamra e ka trophy henry ka sap simet kadang la ban sya itu da ka perthai kumta ka World Cup mentau senam arajar penriu kan sa jing kan mau om tang namar ka cia khon ka bai tenat henry ro namar kini ki kusnam ki bala let sya ki player ki bala tresitom bat ki bala pen I ka cilakai ka bakerpang habaro ka lumpung publish sibon ba pila page ya kane ka video hadu ka bakon lada pisau tenat semua share like ba subscribe ya kane ka channel kenang ba pen om do ya ki video ki babut publish sibon